Ka Office su Deputy Commissioner ka Ribhoy menta ka sngi ka khatlai tarik kuluper klapen kop buram karpang ye kilong kemi ka than nyong po halor ki kam shakri bekila senyang na ka penta ka khoi ka suba ha ki office sarkar ba pher kani ka jimpen kop buram ka long ru shibenta ka jingra ke ka International Women's Day arajar arpun riu lani ka sngi karpang kilong kemi bela rakhia shitulup ka prathai kum ka jingra ke kani ka sngi karpang kilong kemi badru la ai buram halor ki kam shakri bekila traina ka benta ka khoi ka suba ha ki office sarkar ba pher ka than nyong po hagani ka sngi na kaliang kinong penya chukani ka program kila ai ru jing ai sngo bha shikiti kilong kemi kum ka jing ai buram ye ka kerdan long kemi ka bagi dan na ka benta ban wanra ya ka khoi ka suba ya kani ka jingra ke ban le buram mi ti kilong kemi la pelong ha circuit house nong po ka badailing ba ka Swachh Bharat Mission urban ha ka balawan ban shimenta da ka kong bala kan rani ka additional deputy commissioner ka Ribhoy kum ka kongsan bat la sakhiru da ka jingedan lang ka Dr. Aegis Imle na ka office DMHO uba S Langste assistant engineer ka urban affairs ka E Marak assistant commissioner jong ka Ribhoy district lambat kiwe ki officer Kadai kata kajing rakhi shibenta jo kajing rakhi jo ia kata International Women's Day. Ila dak rakhi ka hibabun ki benta babun ki wei pakiran san. Andrei kani kajing rakhi jo International Women's Day. Kani ka step ka benta. Na do menit do benta kalau mak campaign baru ko simle nama ba. Kani ka kenti benta ni rakhi kani ka sni ya kilong kini ki jongi ki tu thai na ki ipat ki jingle buram ki jongi lamba kini ki effort dan ki kam berat dan ni jing ai school ha berat ke office deputy commissioner pula ban ai di kini kapor ngan shi tu ep ba jing la ki jong International Women's Day how do slam arja apun rio terhadap kumbashi spa kat san slam jing la ki jong International Women's Day ka sedang na do kan kendai spa harway tang la don ho arjan spa arpun rio but ni kani jinga ke menta usnem kala koi kani jinga ke musi spa khatsan de man la usnem bidan de team mo menta usnem ka team kalong ban give to give bungina bel aishwa ga ban sasha bin se no ika sab team halor jong ka jinga ke duni pat kalong ba under SBM pade kalong ba women led sanitation de jinga ke duni menta sni ka wan hi na ka SBM Swachh Bharat Mission hakbani rakhe khoi ke suba haki shrong ki jongi ke office ke jongi but sab theme hakani ka por de hakani ka slam kalong ka women led sanitation ngila rakhe shibon pa hi din sang mo menne de ta sni ki rakhe ni sni jo ke din thai jan rong ki jongi na benta ki to ki team ne ki lokni ki jongi ki balong instrumental ne ki ba they have banyo igri buram ki bala lam na kapos ko por ki bala ai ka jing shakri ki jongi ki office ki jongi ki hospital ki jongi banyo ko women led sanitation ko pa i habaro ki office ki ba buon hi ki daw ko jing ki office ki jongi ki circuit house ki guest house ki jongi ki dei long kumi but nimla klem da perpawang ni pa ka ko ka kya jong long kumi ke dei ko ka kya jongi ngesem jinang jing start jong kini ki jongi de jinang jing start jong kul ki jongi tie ngatrai doktor ila penishibun mentagasi pada ila kansani ba lo ke health mo jing ko jing kya ong meni ka sedang ila ke mentala ku mesti sepakat sansit beli ni rakhe beli ni penting mau le de ni sni ma ba kiri ka sni kalau kata ka sni penting mau kita hidup ki struggle kira-kira tu kayak gini kilap nado kita sedang mencuah do mentah ni danga ke bagi dang ya fight ni dang ya rakhir ni dang ya persang ban pois mak juk mentah aku koi ke kia aka pule putih aga jingyo e kana penti ban kamai kaji banyo itu livelihood dan ke pay ke belum equal mo kita gidi kita ki jing rakhir ke jing fight dan ke jing yang ya jing le lalu ka kapor mensyuhadu benta ini hijau gitu topik ini ni iban course kapor long kini jongi teng ngin mau ban rakhir ke ski lane ke jing don kam ke jing don long kini jongi jadi tun kai hak indon salam but kam tam
ya pi ki badon ke jiki ban ko iki office ki kisam ki guest house ki hospital di jongi kajing ya pendolang jadi perkatlang ya dari kesi ya aku pun punya rakyat dari hadiah kajing ya anjing berlang jadi pak kalau scam no bika lang scam lang tur ya orang mangit Afira Marwai. Judita Dingdong. Abigail Pak Kentian. Iam. Punam Hena. Dolstina Maring. Wednesday Walang. Magdalene Lingdong. Ravina Karmokla. Balawandri Lingdong. Pensukling Maring. Lovely Iam. Badash Ivan Sisha Awar.